Teng-teng kini kisngi ki bamenta namar ka jing thok than namar ka jing bom hok jong ka jing thau bakan ja perthai ka pen long ye ki breu ban ya em ha ka jing em ka bas ngau hok tang ha ka perthai tang mar wei shimat namar ka jing thau bakan ja perthai kalamat la no balai kalong kone ki breu kim salia bantu kim salia ban penyap breu kim salia ban ya thombor ban bat bor ban le bor kawan ra kajing bom singani ki samla ki long kmi long pa namar balai namar ka ne borok adai namar ka jing matla ka jing thau bakan ja perthai ha ka jing em wo breu ken mau menta haba bishar ya no ladanga nga penyap beri nga penyap ya no nga tu nga bat bo nga poi ha kaying bisa la thau yang nga kata jor rengkat kaspa bat ka hop jonga kanom yeng mereka pop jonga kaya na kata-kata babon sen kinong kam sneu kia jelut klem jeng cakang namar bamatla ka jing thau bakan ja perthai ka an kam kem mi ki badan bor ka kem tang ya rit kiria ka kem tang ki batlot ki baswai ya uhe uhan kam itu henrei hakan ke jamin ngenong laragaan kam tau ya kita ken mau bingin melak naga jing tau jong ublai uei ubala ban like naga jing tau jong ublai ya kan naga jamin nginom la ban